Kiba don ha kine ki rynsan bapher kiba baroh baroh ngi tip ïa ka YouTube, ngi tip ïa ka Facebook, ngi tip kylleng, bun jait ki Instagram, ha ki WhatsApp, baroh kita ki paralok kiba peit ïa kine kiba don ha kine ki platform, ka long ba ngi ïoh ban ïasam kiei kiei kiba ngi don ha ka imlang sahlang. Te nga ïai wan hangne ba ngan pynpaw kiei kiei kiba nga don, namar ba nga ong ïa phi ba nga la dei ka rta ba ngan shongthait. Te nga kwah ban shu ai tang ïa ei i symboh pyrkhat jong nga haba nga la shongthait. Ka mut ba ngam dei shuh ba ngan trei than ki kam kiba naba nga la trei baroh shi katta. Ka mut kaba ka por kaba ïaid stet hi ruh ngi da trei shibun kiei kiei kiba dei na bynta ka ïing ka sem, na bynta ki khun ki kti. Bad katto snem, la bun hi ki snem kiba nga la plie ïa ka kam ka jong nga kaba ïadei bad ki paidbah, kaba ïadei bad ki khynnah samla. Hynrei nga sngew kumba ka la biang palat ïa nga ba nga la lah ban ai katto katne ita i jingnoh synñiang da kaba nga buh ïa ki mar ki mata kiba ki briew ki lah ba kin wan thied tang na ka dukan ka jong nga, ym ban da leit haduh sha PB, ym ban da leit haduh sha Guwahati. Nga ju pyrshang ban wanrah kino kino ki mar kiba naduh nangthie ruh, khnang ba ngan ïoh ba ngan noh synñiang ïa ka imlang sahlang, jaka ba kin da leit kin da lut ki bai kali. Ka mut kata ka dei ka mynsiem shitrhem jong nga ba ngan trei na bynta ka imlang sahlang. Te bad ynda la poi kane ka rta jong nga ba nga la dei ban shongthait, nga sngew kam pat biang ïa nga. Nga sngew ba nga dang don shibun kiei kiei ba nga dei ba ngan sam, lada ka dei kaba ki lah ban pdiang ne kaba ki sngew ïoh jingmyntoi ne ka shong sah ha phi kiba sngap. Namar ba nga sngew kumba ka jingim jong ngi kam pat long kaba pura lada ngim pat lah ban ai ei ei sha ka noh synñiang kaban ïadei bad ka imlang sahlang ne bad baroh ki briew kiba wan na kylleng ka pyrthei, kiba wan ha kane ka jylla jong ngi kaba la nam shisha ïa kata ka jingriewspah ka mariang bad ïa kata ka jinglong kaba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi, kaba don bun kiei kiei ki jingphylla ha kane ka ri ka jong ngi bad khamtam ha ka jylla ka jong ngi. Ngi don kiei kiei kiba ngi ïapher na kiwei kiwei ki jaitbynriew bad ba ki la nam shisha kita ki briew ïa kata ka jinglong kyrpang jong ngi bad ngi ruh ngi dei ban pyndon burom ïa la ka jaitbynriew jong ngi ba ngin ai kaei kaei kaba itynnad, kaba phuh kaba phieng ïa baroh ka jaitbynriew jong ngi. Te hangne nga kwah ba ngan ai shuh shuh ïa kata ka synñiang kaba ïadei bad ka jinglong jingman ha ka ri jong ngi. Kumba la comment kita ki paralok ha kine ki platform, ki don kiba la ong ïa nga, balei phim kren ïa ki drugs, balei phim kren ïa ki kiad, balei phim kren ïa kiba bun jait kita ki social evils. Te hynrei kam dei kaba suk ïa nga ba ngan shu kren ïa kaei kaei kaba ngam don na lade ka jingshemphang. Ngam lah ba ngan kren lut ïa kaei kaei kaba dei da ka jingshemphang jong kiwei pat. Nga kren tang na iba nga don na lade, iba nga kot ka bor sngewthuh jong nga. Te nga pan map na phi lada ngam lah ban kren lut ïa baroh kita kiba phi la ïa ai jingmut ïa nga. Wat la katta ruh ngan pyrshang katba nga lah. Te hangne nga kwah ban kren shaphang ka kiad. Nga kwah hi ba ngan ai katto katne katba nga don jingtip. Ba ka kiad naduh ha ka por mynhyndai ka long kaba ki ju pyndonkam da ki riew rangbah mynmiet shuwa ba kin bam ïa ka ja, ki ju dih tang shi pek. Te bad ki ju dih ïa kata shuwa ban bam ja, bad nangta pat ki sa thiah suk jai. Hynrei kat nang mih ki sngi pat ka long ba kita ki jingdih kiad jong ki Khasi jong ngi kylleng ka ri Khasi, kylleng ki thaiñ nongkyndong, wat ha sor ruh ngi bun bha kita ki jingdih kiad. Ka sorkar ka la khang noh. Namar ba ka ong ba ki la don kita ki jingsniew kiba mih na kita ki jingdih kiad, na kita ki jingdih kiad ki paidbah, ki briew katto katne, ym ong baroh. Te hynrei kaba sngewphylla pat ba ki la mih pat da kita ki shop open. Te kumno lada ka kiad Khasi ka long kaba sniew, kumno kata ka kiad phareng pat ka long kaba bha? Te tang kata nga kwah ba ngan sngap kumno phi ïa comment ba kaei ka jingduhnong haba ngi pynduh noh ïa ka jingdih kiad, bad kaei ka jingïohnong pat haba wanrah noh da ka kiad phareng. Bad ha kata ka jingsngewthuh jong nga pat nga ïohi ba ka kiad phareng ka ktah shibun ïa ka kamai kajih. Namar ka kiad Khasi ka long kaba kham bit dor. Namar ki shna da kita ki mar kiba mih na kane ka mariang jong ngi. Bad ki long kiba ym jngai ka kit ka bah ruh. Te dei na kata ka daw kin da dih ita i kiad ruh kim lah ban da pynsniew ïa kiwei pat, kiwei kiba dih khyndiat ki dih khyndiat. Hynrei kiba dih shibun pat lada ka kiad phareng ruh ki dih shibun hi. Te kata ka long ba nga ïohi pat ïa kaei kaei kaba ktah shuh shuh ïa ki longïing ki jong ngi kiba dih ïa kita ki kiad phareng pat ka long namar ba shi bilor ka kiad phareng la ïoh ban bam baroh shi ïing. Te kata ka dei kaba nga kwah ban kren tang khyndiat ïa ei ei iba nga sngew na nga ngam da don than katta katta ba ngan kren shaphang kata. Te lyngba ki comments ngan sa ïoh ban kham ai shuh shuh kaei kaba sngewdonkam ba ngan ïamir jingmut bad phi ki para doh ki para snam kiba ngi tip ba ngin ïasyllok ïa kane na ka bynta ka jingbha ka jaitbynriew jong ngi. Te khublei shibun.